Kajing pulia ni kita pucap kalau nong bakat kendai ke dekat arpuai rupa arpenyo. Sengau senai sayanga, pi kilok kijor jonga. Nabaga keti jong belai kalak keta yanga. Balai mapiro kum ublai pimbe thong yanga. Hato pimpat hun bat kado jonga. Banda tho iki ketien jonga. Banda tho iki hakakot. Banda produk yaki dau kulam nar bat daka sisa. Hau mau siang bane si junam. Nabang atip bau nong pen em jongau em. Mat ha ka bakut un sayeng ha ka perthai. Bat endala penjot ya ka sni do jonga kumni. Tina la ka do ngayo iyo blai yau ba ngan su i hajan jonga. Bat ki khmat jonga kin su i u om yo wei pan. Ka danu jonga ka sneu tlor ha po jonga. Ka ktien jong utrai. Kasam ka baar punyo nganget bangan se i ka jing hau trai ha gari jong ki ba im trai sangap iso jonga bangakot to sngaus to isn ai ba to chuba binga shapang jome ka dono jonga kala ong tawat ila khamat jong nganget bangan se i ka jing hau trai ha gari jong ki ba im dai ka khamat jome atrai bangawan to wat buri yala ka khamat nanga wat beno yu shakri jume ha ka jing bitar me balalong ka jing arab jonga nganget bangan se i ka jing bhau trai ha kari jong ki baim nganget bangan se i ka jing bhau trai ha kari jong ki baim to kermen hau trai tolong baklan to penyau yala ka donot patu kermen hau trai nganget bangan se i ha ka jing bhau trai ha kari jong ki baim kajing pulian gospel bakut kat ko mulukas kal nong ba shipau ke khot ka baningkong hadu bakhan ar utrai la thong sa henyo phau ar ngot ki wei pan barula pha ki ar ngot manlei ashwa jung u shaman la ka shnong bar ka chaka ka ba u hiu dei banlei barula ong ki kajing ot shisha kabun reginong trai ki kentiat to duai namar kata hau trai kajing ot bun pha kinong trai ha kajing ot jungu to khilaj hakmi nan pha ip kum ki khon lang brot padeng ki suri warna kapla pisa lani kayarong lani ki juti but what I kublai yano halenti hakano ka yeng bapirung da ong shuwa kajing suk hakani ka yeng maladau khon ka jing suk usong hangta to ka jing suk jong pi kan sa hau lem kum cha kan phai biang shapi to sa ka cha ka yeng to bam to di kat ka ba ki ai pi namar nong trei yu dei banyo la ka bai nong wat kan tiap na ka wei ka yeng sha ka wei pan haba phirung ha ka no ka shnong bat ki pediang subhai pi to bam ya ka kata ka balabu khamat jong pi taman koi ki bapang hangta bat ong haki ka himau blei kala jan kala wan hajan jong pi henry haba pi rong hakano ka shnong bat kem pediang subhai pi to let shakalenti kata ka shnong bat ong wadi upum jong ka shnong jong pi batam bian aki kejat jongi ni kan ther persya pi penban tu tep ikani baki mau blai kalawan hajan la ong api baha kata kasni kan salong ham jam ya sodom bani kata kasnong ke gospel jong utrai